Hi, this is Ili. Welcome back to my channel. Mynta ngan batai ïa phi ka season 2 jong ka Korean drama kaba kyrteng Island. Na ka bynta ba la dep ngi ïohi ba u Kuftan u la pynïap lut ïa baroh ki nongbud jong u. Ka Yongji ka la sheptieng palat, ka la rah ïa u khyllung bad ka la phet noh nangne. Ka Yongji ka la poi sha surok, hangne la wan kawei ka kali, kane ka kali ka la sangeh kynsan namar ka Yongji ka ïeng hapdeng surok. Ka Yongji ka la buh ïa une u khyllung hapdeng surok bad ka la phet noh marmar. Haba kane ka trai kali ka la mih na kali, ka ïohi ïa u khyllung marwei hapdeng surok bad ka la rah ïa u bad ka. Ka Yongji ka la mareh sha ba don ka Baekju bad ka la phah ïa ka Baekju ban leit phet noh sha jngai lym kumta u Kuftan un sa wan wad ïa ka. Bad ka ong, namar nga la shet kylla ïa phi baroh shi katta, khie leit phet noh mynta sha jngai sha ka jaka kaba um lah ban shem ïa phi. Ka Baekju haba ka ïohsngew ïa kane ruh kam leh ei ei, hynrei ka long jai jai bad ka ong ïa ka Yongji ïa ngin rung noh sha ïing ngin bam ja noh. Kumne ka Yongji ka la sngewthuh ba ka Baekju ka tip baroh shi katta ba ka don kti lang bad u Kuftan. Bad ka ong, haba phi la tip balei phi sngap jar, balei phi pynsangeh ïa nga? Te ka Baekju ka ong, namar phi don hapdeng ki jingeh bad ki jingjynjar mynsiem. Na ka daw i mei bad i pa jong phi, phi la mad ki jingsngewsih te. Haba nga peit ïa phi nga sngewthuh ïa baroh ki jingbakla jong nga. Bad nga kwah ban ai jingkmen bad pynbha biang ïa ka dohnud ba la pait jong phi khnang ba phin long khlaiñ. Bad khnang ba phin ym mad shuh ki jingsngewsih kum mynshuwa. Kine baroh ki dei ki jingbakla jong nga hi, ngam lah ban sumar tang iwei i briew ruh. Nga don hangne naduh ba la seng ïa kane ka tamra. Nga kynduh ïa phi ha lynti bad nga ïalam ïa phi bad nga ban sumar ïa phi. Nga leh ïa phi kumne khnang ba phi ruh phin tip ban ïarap ïa kiwei pat ki khynnah kiba donkam ka jingïarap. Ka Yongji haba ka ïohsngew ïa kine ka la sngew ktah bha ha mynsiem jong ka. Namar ka la shet kylla ïa ka briew kaba ïeit ïa ka haduh katne. Kumta ka la phet noh sha khlaw. Shiteng lynti ka la kynduh ïa u Kuftan uba la mih ban leit sha ïing jong ka Baekju. Ka Yongji ka la pynsangeh ïa u da kaba ong, nga tip shaei ki don sa kiwei pat ki Haerebang statue. Phim donkam shuh ban leit sha ba don i kmie rat jong nga. Te u Kuftan u ong, i kmie rat jong phi im ïathuh sa ïa phi, i leh aïu ïa nga mynshuwa? Nga ruh nga dei tang u khynnah, ki leh beiñ ïa nga haduh ba ngam tip shuh ïa ka miet ne ka sngi. Ka Baekju ruh ka don hynrei ka leh kum bym tip. La dei ka por ïa ka Baekju ban ïoh jingpynsaja ïa ka jingleh bakla jong ka. Ka Yongji kam shah ïa u ban leit, te u ong, to ngam leit. Hynrei kan wan hi ma ka sha ngi. Ngan ngeit ïa kaba phi ong, bad mynta shakhmat phi ruh phin don kti lang. Nangta ngi ïohi ïa ka Miho bad u Van ha krem. Ka Miho ka la ïohi ïa uwei u sir ha ka jingphohsniew. Haba ka la kyndit ka la leit shabar sha ka jaka ba u sir u don ha ka jingphohsniew jong ka. Haba ka la poi shabar ka la mih ka bor napoh jong ka. Bad ka la sngew ïa kata. Hangne ka long kumba ka la tip kumno ban leh bad pyndonkam ïa ka bor jong ka. Bad ka la shna ka put ka jingïada. U Van ruh u ïohsngew ïa kata ka bor jong ka Miho, te u la wan pynsangeh ïa ka. Te ka Miho ka ong, phi jia aïu ïa nga, nga tharai ngan practice bha te nga lah hi ban shna ka put ka jingïada. U Van u ong, wat nym leh kumta, phim donkam ban shna ka put ka jingïada. Te ka Miho ka kylli balei, u Van u ong ba um kwah ba kan shu jah noh. U Van u ong kumne namar hadien ba ka Wonjong ka la wan ka Miho kan sa jah noh. Nangta ngi ïohi ïa ka Baekju ka leit sha ba don u Kuftan ban leit shaw ïa ka Yongji. Ka Baekju ka phah pyllait ïa ka Yongji. Te u Kuftan u ong, phi tip em nga kwah aïu, ïathuh ïa nga shaei ki don sa kiwei pat ki Haerebang statue. Ka Baekju kam ïathuh, te u Kuftan u la pynshitom ïa ka Yongji. Ka Yongji ka ong, pyllait ïa i kmie rat jong nga, pynïap ïa nga ha ka jaka jong ngi. U Kuftan u la dung da ka waitlam jong u ïa ka Yongji. Te ka Baekju ka la halla bad ka la ïam pait dohnud. U Johan u leit wad ïa ka Miho bad u Van. Ka sur jong ka Baekju kaba halla ka la sawa jam, te ki Haerebang statue ki la khih namar dei ma ka hi ba la shna ïa ki. Ka Baekju ka long kum ka kmie jong ki bad ki sngew ïa ka ba ka don ha ka jingeh. U Johan ruh u la sngewthuh bad u la leit sha ba don u Kuftan. U Kuftan u mut ban dung biang ïa ka Yongji, hynrei ka Yongji ka la dung ïa u bad ka ong, pyllait ïa i kmie rat jong nga. Hangne u Johan u la poi. U Kuftan u ong, ha kaba kut nga la ïoh kynduh ïa phi. U Johan u la sei ka waitlam jong u. U Kuftan u ong, phin leh aïu kato? U Johan u ong, ngan ïada ïa ka Miho bad ngan pynhiar ka put na bynta u hynmen jong nga, kumne ki la ïashoh. U Kuftan u khlaiñ bor bad u la pynlim ïa u Johan. U Kuftan u la bat ïa ka Baekju na ryndang bad da ka bor jong u u la pynshitom ïa ka Yongji. Te ka Baekju kam lah shah shuh bad ka la kloi ban ïathuh ïa u. Ka Baekju da ka bor jong ka ka la shna ka lynti ban leit sha ba don ki statue. U Kuftan u la leit ban pynpra ïa ki statue bad u la wan phai biang ynda u la dep. Bad u la dung ïa ka Baekju da ka waitlam jong u. Kumne hi ka bneng ka la kylla pher na ka daw ba ka Baekju ka la shah dung. Bad u Van ruh u la sngewthuh. Kumta u la phah ïa ka Miyo ban rung shapoh krem bad u la khang da ka kti ka jingïada ïa ka shapoh khnang ban ïada ïa ka na ki ksuid. Bad u phah ap ïa ka hangne. Bad u la leit ban ïaleh bad u Goktan. Haba u Van u poi sha ba don u Goktan, u kynduh ïa u Johan uba don hapdeng ka jingmynsaw. Hynrei u kylli ïa ka Miho, u Van u ïathuh ïa u ba kam lei lei. Nangta u Van u la ïohi ïa ka Bikju kaba la jan dkut mynsiem. Ka Bikju ka ong, balei phi wan shane, phi dei ban ïada ïa ka Miho ruh. U Van u ong ba kam lei lei. Ka Bikju ka ong, nga la ïoh jingpynsaja ïa ka jingleh jong nga mynshuwa. Kumne ka Bikju ka la ïap noh. Ka Yongji ka la ïam pat dohnud, u Van um lah ngeit ba ka Bikju ka la ïap. Nangta ka kti kaba don hajan ka Miho ka la pat kynsan bad ka Miho ka la ïohi ïa ka Wunjong. U Van kynsan u la ïohi rngai ba u don bad ka Bikju. Ka Bikju ka ong, dei tang ma phi ba lah ban ïarap ïa ka Miho. Ka Miho kam pat lah ban long Wunjong bad kam pat don ka bor dei na ka daw jong phi. Ka Wunjong ka ong ïa ka Miho, shapoh jong phi u don uwei u marble uba ki khot magic marble bad hangto ka don ka bor ban shna ka put ka jingïada. Kumne ka Wunjong ïa ka Miho, ka Bikju ïa u Van ki ïathuh ba ka bor kam don ha ka Miho namar u marble um don pura. Namar ha ka por ba u Van u kumdung ïa ka Wunjong, u marble u la pait. Bad u marble ba la pait barit u la rung shapoh jong u Van. Na kata ka daw u Van u long tlot haba u don hajan ka Miho. Namar u la long briew. U Van u kylli kumno ban leh ban pyndait ïa u marble ba la pait. Ka Bikju ka ong, ka shong ha phi ban jied. Lada phin ai noh u marble ba don ha phi ïa ka Miho, te ka jinglong briew kaba don ha phi kan sa duh noh. Phin sa kylla lost demon pura. U Van u ong, lada ka Miho kan ïoh im suk da kaba nga leh kumta, te ngam don jingwit ei ei. Ka Miho ruh ka la kylli ïa ka Wunjong lada kam pdiang ïa uta u marble uba don ha u Van bad ka pyrshang ban shna ïa ka put ka jingïada tang na u marble uba don ha ka, kan jia aïu lada ka leh kumta. Ka Wunjong ka ong, lada phi leh kumta phi lah ruh ban duh ïa ka jingim jong phi. Ka Miho ka ong, ka mut nga lah ban leh, nga lah ban shna ka put ka jingïada khlem u marble uba don ha u Van ruh. Da kaba nga leh kumta u Van un ïoh ban im kum u briew. Lym kumta un sa kylla lost demon bad un sa shah khang dam noh. Kumne u Van bad ka Miho baroh arngut ki la kloi ban buh ka jingeh ïa lade ban ïarap iwei ïa iwei. Ka Bikju ka la ai khublei ïa u Van na bynta kiei kiei baroh bad u Van ruh kumjuh. Bad u ong u ruh un sa snoh lang bad ka ynda u la dep ban pyndep ïa ka kam jong u. Hadien ba ka Bikju ka la ïap, ka Yongji ka la ïam pat dohnud bad ka la sngew babe ruh. Te ka ong ïa u Van ban pynïap noh ïa ka. U Van u ong, i Kmie Rat i la don hi ka mon ban ïap. Phi long beit kumba i Kmie Rat jong phi i kwah ïa phi ban long. Kumne u Van u la leit noh, te ka Yongji ka ong, sngewbha phi ruh wan ym ïap, wan phai biang sha ïing kumba phi long. Kumne kane ka bynta ka la kut noh. Kaei kaba jia shakhmat ngin tip ha ka bynta ba khatduh jong kane ka drama. Khublei shibun ïa phi paralok ba ïeit, ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka video. Bye, take care.